Ka Sngi Balang, 18 tarik u bnai ba lai, 2026. Ka jingpule na Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 5, dkhot ba 17 haduh 30. Ha kata ka por u Jisu u la phai ktien ha ki Jiw, U Kpa jong nga u dang ïai trei, bad nga ruh nga trei. Dei na kane ka daw ba ki Jiw ki la nang wad daw ban pynïap ïa u. Namar ym dei tang ba u la pynkheiñ ïa ka Sabbath, hynrei u la ong ba U Blei u long u Kpa jong u hi. Bad ha kane ka rukom u la pynïaryngkat ïalade bad U Blei. U Jisu u la ong ha ki, Shisha shisha nga ong ha phi, u Khun um lah ban leh ei ei da lade, hynrei tang ïa kaba u la ïohi ba u Kpa u leh. Naba kat ïa kaba u leh, ïa kata u Khun ruh u leh. Naba u Kpa u ïeit ïa u Khun, bad u pyni ha u ïa kata baroh kaba u hi u leh. Bad un sa pyni ha u ïa ki kam kiba kham khraw ban ïa kine, ba phin dup lyngngoh ngaiñ. Thik kumba u Kpa u pynmihpat ïa kiba ïap, bad u ai jingim ïa ki, ha kajuh ka rukom u Khun u ai jingim ha kito kiba u kwah ban ai. U Kpa um ju bishar ïano ïano, hynrei u la ai ïa ka bor bishar ba pura ha u Khun, khnang ba baroh kin dup ai burom ïa u Khun ha kajuh ka rukom kumba ki ai burom ïa u Kpa. Jar u bym burom ïa u Khun, um burom ïa u Kpa uba la phah ïa u. Shisha shisha nga ong ha phi, jar uba shahshkor ïa ki ktien jong nga, bad uba ngeit ha uta uba la phah ïa nga, u don ïa ka jingim bymjukut. Un ym hap ha ka jingbishar, hynrei u la lait sha shiliang na ka jingïap sha ka jingim. Shisha shisha nga ong ha phi, ka por ka nang wan, bad ka dei mynta, haba kiba ïap kin sa ïohsngew ïa ka sur jong u Khun U Blei, bad kito kiba shahshkor kin im. Naba kumba u Kpa u don ïa ka jingim ha lade hi, kumta u la ai ha u Khun ruh ba un don ïa ka jingim ha lade hi, bad u la ai ha u ïa ka bor ban bishar, namar ba u long u Khun u briew. Wat lyngngoh ïa kane, ka por kan sa poi haba kito baroh kiba don ha ki jingtep kin sa ïohsngew ïa ka sur jong u, bad kin sa mih na jingtep. Kito kiba la leh bha sha ka jingmihpat jong ka jingim, bad kito kiba la leh sniew sha ka jingmihpat jong ka jingshah pynrem. Ngam lah ban leh ei ei da lade hi, kumba nga ïohsngew, nga bishar, bad ka jingbishar jong nga ka long kaba hok, namar ba ngam leh ïa ka mon la jong, hynrei ïa ka mon jong uta uba la phah ïa nga. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ki kyntien jong ka Gospel kin sait ïa ki pop jong ngi baroh, kin sait ïa ki jingeh jingjar jong ngi baroh, kin sait jingpang jingshitom jong ngi baroh.